kubor nakaslem jong unongsan Hima. Haga jingakran bat gilat mathai kubor haga jakasa jong uraja Raghuvanshi, u Govind Raghuvanshi u Hynmen jong ka Sonam Raghuvanshi, ulong balada ka Sonam ka Donkti Shisha hak ban Shim ka Jingim uraja Raghuvanshi, Kadei ban Shah Phasi. Kalkum ka kubor bala penmi dak ANI hak Ransan X, laong ba u Govind ula pun pau ka Jing Sngo kya halo ka Jing Shah penyap jong uraja, u Govind ulaong bakat kum ki sabut ki balap hadu menta, unget bashispa pesan baga Sonam ka Donkti hak ni ka kam penyap. Kumta u Govind ula kenturu bakaan ke dibandong ke baklan bat pen Shisha bakinu ki balik baan kingat haga jing pen shitom ke bating e kani ke jingkran u Govind kawan hadian balik itu pat ba u Raj Kushwaha Vishal Chauhan Akash Rajput bat u pat u Anand hilong ki brio ki basha keno Donkti haga jing sha penyap u Raja Raghuvanshi haga ba met yap jong u Raja lalap haga artarik jedliu arja arpusan haga riat ardiang jong ga wei saudong ha Meghalaya.